Naga Good News TV ngiwan ra ya ka jing khublei ya pi baroh ha ka kerteng ka bathyang tam ka jong utrai bat unong panim unong siu spa uba it jongi u Jesus Christ sa chi sen pat ya pi baroh ki para banget ki ba ien ki bala banya don ringkat bat ngi ha ka ni ka janmiet ka ba na ka wei ka tayo sha ka wei pat pi Jesus nok tilang bat ngi ha ka banya shashkor ya ka tien ka jinghikai kaba kodor na kaktien ka jong Blei kaba long kyrpang ha kani kusngi kaba ngiong ka Bible study ngait skemba ke jinghikai kilalong shisha ka jing kyrkhu na ka bynta jong pi ki para banget ki ba iet ki parlok ki hinmen ba ki para bat baroh ki baju iet ban shashkor ya kaktien ka jong Blei na kawai kapor sya kawai pan pada kini ke janmiet ru pada kini ki sautli kita yo ngiru lembaga ketien ke jong Blei ngin yo ban wanlam yang yupi saya ka wei pat ka phang ka bau Blei ubu haga do nun ke jonga nges ngoburam ya ka Good News TV ka bala ai bynta biang yanga na ka bynta kani ka Bible study ha kani ka kinti hau niu benai na ka bynta ban keren ban yasyllok bangin ngam jeli om tang ya ka ketien ke jong Blei nama dan wei nong tho riu perkat uba krau wong ladangi kwa ban long ki kristan kiba adakar baki kristan kiba stan ngidon kam ban bat hakakti kamon ya kaktien ka jong Blei hakakti ka diang ya ki ai ki bangi yo I la kalong ka khot khubor lani kita ki jing ai jing tip ki bangi yo hakane ka pertai namar kata gadau ki para banget ki ba ien ngait scam ba Blei Un kyrkhu yangi hakani ka benairu ya ka bangin yo kyrpang ya ka Bible study haba ngala pendem ya la dia ha ka jingduwai ban ong ko try ka ka khubor ka pat ya ka ba me kwa ban pen ken mau ban kren hangan ningkong ha ka banga pendem ya la dia ban pen red ko kan ran bad hoi om tang kata bangan ra ru ya ka khubor shiki khun ki jong me ki ba ju yo snow ki ba ju iet ban snap ya ka tien ka jong Blei kaktien ka ba im kaktien kabala ban aibor ban kershan yaki nagawai kapor shegawai pan Blei ulayalam yaki jimut jimperkat ke jonga nagawai ka bynta nagaktien ka jong Blei hakabangila ban shem nagashiti ka jong apostol Paul shekin nong rom kashiti ka jong apostol Paul shekin nong rom kalenong ka bakatar kadekot ka baar ka Bible study hagane kakinti kan long ka ba compare namar kan long ringkat bat gani ka bynta ya ka bangalaong ka dekot ka baar ha ka lenong ka bakat ar bat kumju ban ringdur ya ka ka bangiyo I hasla jong kani ka bertai bat ngan airu ya ka kerteng jong kani ka Bible study ya ka bangala sot nang ni na ka dekot ka baar bakata ka long ka jingim ubangay ka jingim jong ka jingngeit haga pertai jong ka jingbymtikna haga ktien nong wei naga ktien pareng kiong living out our faith in an uncertain world Blei Un kyrkhu yengi hakane kapor ngin duai ngiwana kmat jong me au Blei baduk pa jongi uba beneng utrai jongi met bad utrai jongi men sim ke jongi utrai jongi kam bad ukli jonga balang ngi aingu ba medang ai hangi ya kane kalat ko kanran hadu kane kapor ya ka bangin yo link ba kane ka platform jong ka YouTube ka Good News TV ko kanran ya ka bangila ya ka ban shashkor ya ka tien ka jome compare ngi don ha ka kali compare ngi don ha yeng compare ngi don ha ka jingthia compare ngi don ha ka no ka jangka ya ka bangi shashkor ya ka tien ka jong me don ha senda jongi limba siam ban kren ban pasiau hangi na ba metip bat me yo I yengi kum bangi ngilong hapdeng jong ke jing hapdeng jong ke jingele hapdeng jong ke jing yaksa ke jongi ka bangyong kita ki struggle ki bangi ngi don hasla jong ke nega bertai bat ha ka ju kapor ban bat triang ya ka jingngeit ka bangi don hami Blei ubag pa jongi ubahamneng namar kata ai bakini ki sautli ki bynta ko kenrat kabangi sautli ki sngi ya kabangin yo ban ya keren halor kane ka phang ya kabala sot na gaktien ka jong me kan long ka bor ning kong yanga
kan long ka jingkermen ning kong yanga bakan long ru ka bor ka jingkershan ka barat baru ya ki khun ki jong me ki tu ki ba shashkor hadu kan ka kalimat ka bynta long reka bagapo dang sa yalo jo shakri uberet shim yu thliet u jong u shim ya ka donut jong u shim ya ka jimut berkat jong u bat baroh kalong ka jong me ko kan rat tang naga bynta ban men panon kam naga bynta ka burom ka jong me kan rat ne tuai ngapan daga jingngeit haka kerteng ka jong u Jesus Christ unang panim. Amen. Kaktien ka jong u blei ka ong lada ko mangan ban biang sa chisien ka shiti ka jong u Paul cheki nong rum pila ban shim ban buru de iwe ikot sada lani inu ikot ibangi ong i bookmark ibapin bu hang to bat kat banganang ya keren ya kaktien ka jong u blei pin yo ban peit na kapor she kapor yakitu ki kentien bat ho yaki ei ki jing shisha ki bau blei ulaburi hakaktien ka jong u lingbau shakri u bakodor u balong u pol haga de khot ka baar ong yaki ni ki kentien bat tu wat pen yesriem ringkat yalade bat kani ka perthai hinrai to pen kaladur no yalade ken da ka jing pentma ya ka jingmut jongpi knang ba pin yotip kaba kumno kalong kamon ka jong ublei kaba bha bat kaba pen sngewbha bat kaba janai de kumbang alaong ki para bangit ki ba ien kani ka Bible study kan long halor ka to topic ka bangalaong nagabastang ban ho ngin ya kren ye kani ka khon Henry nginomla ban go lane ban len iban ti ya iwei pe iwei ikentien kombangi jule haka exegesis lane hake Bible study namar kombangalaong nagbastang ngakwa ya ka ban ringdur yangi baling ba kani ka de khot juga ktien ka jong oblei ngin yo i bat ngin sngow thu ru halor kani ka topic ka bangi ong ka jingim jongi ka jingim jong ka Jingngeit Hapdeng ka perthai ka bymtikna ban kumno bangin im Hapdeng jong ka jog living out our faith in an uncertain world ki para bat ki hinmen ki jong out rai kaniga shiti ka jong upol chikinong rom laong haba uni upol utho ya kaniga shiti pat shim la yolat ban yu kjat hakante ka balang lani hakate ka shnong namar dei ma ubaseng ya kaniga balang bagi jingkeli kalong kami nang no kane ka balang bat lingkot kalong bagi ong ki start nong tho bagi rio perkat juga ktien ka jong oblei ki ong bagi ni ka balang hapo rom kalami lane ka su te ka don ye ka tenrai ka jongka kadai na ka sngi pentekas hagaba ki tu ki para ki hinmen ke balakela ke bamod haka jingyalap ke jong Petros bat ke senran ke jong Jesu laong bagi la let pai pat shala ke jong ki ri ke jong ki keleng kata kapor keleng kata ka jaka ka baki kisa long badai hang ta ken baki donru ki brio ki ba mi nang ta ban wan sharom bat hang ta ken ki le seng ye ka ne ka balang bat kumne ka yeng ka ba u apostol Paul u da trang baru thoru ye ka ne ka shiti na ka jaka ka ba u iet ka jaka ka balatep kerteng kom ka koren badai hang ta ye ka ba udang penkre kom no ban lej bat ula tho ken ya gani ka shiti kum ka jing pen kre ba on lej ban yu ka jan ha gani ka snong ka ba kraw kani ka balang ka ba u i ka ba u kwa ya ka ban yo ban yasyllok ban yalabru Hapdeng jongki balaong kadang ka problem la ni ka jing kata ka tension ka jing klumar ka jing kaja bagata ka long Hapdeng ki jiu bat ki gentle badai ki persang ban ong baka kamlong koridor ki an ki jong Moses ban ya kata ka gospel ka bathmai Henry Paul utho ken ong ho ngi don kam ya kata ka an ngi don kam badai namar kata ka daw utho ya kalenong ka baning kong hado ka katway kum kata ka theology kum kata ban pen sngotu ya ka foundation jong ka Jingngeit but ya ka khot kalenong ka kat ar hado ka kat riu utho ya ka dei kum ka theory dei kum ka theology kita ki mat pedeng jong ka Jingngeit Henry kumno ka practical living bau Kristan o babot yu Kris uday ban im badai kani ka shiti ka jong Paul sheki nong rom bangi yo iken bau Paul ong kistan bau wanra ya kata ka gospel jong ka jing ai lani hagaktin pareng ki ang the gospel of grace ka baroh ki jiu bat ki gentle la pen im yaki lingba
Jesus Kristus. Kada khot baga lenong ka bakat kaya tu yengi bau Paul ukhot bat omshu yakaban keren syapang ka theology henry ulara ban ringdur ban penpai ya ke jimut jimberkat jengi beriau sha kata ka practical living ka jingim ka baman la ka sngi ka jingim ka bangilong bangi dei banle ka ba om dei tang bangi yo sngo henry ka bangi dei banle man la ka sngi ngi yo I ha ka khot ka baning kong ukhot yengi ke bangilong ka jingknya ka ba ubi lani kita ke living sacrifice ki jingknya ke ba im ke jong utrai nang ta ka khot ka ba aruang bangin ino ya ka berthai reject the world ngi yo I ya ka khot ka ba lai hado ka ba pra ha ka de ka lenong ka ba khadar kumno bawang bangingin im bangin syakri yo trai ha ka jing sngorit namar baroh ngilong ka met ki ju ki de khot om don ubakam kraw om don ubarit aka hima ka jong blei baroh ngilong ki ju ki de khot ha ka met ka jong ukris ban ngi yo iru kita khot ka ba kendai hadu ka ba arpulai kumnu ba u kampen ngam jeliu ya kata ka jingiet ka ba shisha ka genuine love but ya ka jingkhut ka jinghok na ka benta kita ki brio watru bangin iet ya ki nong shun ke jongi kan ni ka de ka lenong baro ka bangala syukran kelum kom bangala ong menne bangimla ya ka ban lej iwei pa iwei de khot lani iwei pa iwei kentien namar bau blei ubu aga donut ka jonga ya ka wei pat ka benta ya ka ba ngan keren hakini ka janmiet bat hakini ki lightly ki wei pat kita yo jong kini ka bible study ka bala sot na kini ka lenong ka ba khat ka de khot ka ba ka ba ong ye kini ki kentien bat to wat penyesrim ringkat yelede bat kini ka perthai ki para bat ki hinmen ki jonga ki para banget ki ba iet baro hatu pitip baga perthai bat piyo I ne em baga perthai ka bangi em kalong ka perthai ka badap tang de jingkala hatu ngiyo I ne em baga perthai hakini ki sngi ngiyo I bagalong ka perthai ka bakela palat ka kela stet bat ka por ka mare stet hadu kata-kata bangi ong barabor bangim don por bangi yo I kamtam hakani ka juk kadon kata ka jingbymtikna kamtam haka jingngeit ka bangiyo I ya kata ka problem jengi brio hakeleng satlak jengga berthai baki don dau ben ya kata ka Jingngeit Jong ngi kum ki Kristan how Jesus Christ ngayo I ya kani nadu ka spasnem ka beningkong shipoteli kita ki great persecution la penyap ben ya ki Kristan Bagikan mau hagas nem lais pa kat sao hakata kabala sign la soy ye kata ka edict of melan kabangila yo ban syakri light luoj handrai hadien kata ngiyo I keleng ka berthai hakata gapor kabaki khot haka history kata ka middle ages ngiyo I ye kata ke jingja ha China ha India bat haki wei ke jaka lagalong sha Afrika bat ki wei ke jaka ngiyo I ye ka jing sha leben ki Kristan tang namar banginget yo Jesus Hakari India ka bayar bat ka bayet ka jongi ka constitution ka ong haka article kat saw hadu kat rio section 1 arpu san arpu kendai bat san puwei jongga constitution of India ka bapen baka ri jongi lani ka ri India ka bayar ka jongi ka de kata ka secular country bangila ban syakri light loy ka ong baka no uno ubriu ula ban profess ula ban ngej uno ubrio om dan jing kanglat ya uno lani kanu ka brio ki badai ki nong shong shnong ki citizen balaka ya ki hakari India ban kanglat ya ki ban mani ya kata ke Jingngeit Kynthei ya ke Jingngeit Kristan Henry ka history ka itu yengi bagadon kata kaleer kabayale persya bagabathut ia ka Jingngeit kabama phi ban mangangi don how Jesus Christ kan ngakan mau hagas nem arajar khat khandai how benai mi kaladon ka wei ka report ia ka bala penmi daka wei naki nong ai khubor kata ka BBC hakaba keren syapang ka jing penyap ben ye ki Kristan kalau ong bangi yo I baka dei kata ka genocide lapen ye ringkat dor bat kata ka jing penyap ben
ka jing snam para banget kiba iet ke jonga dei kani ken ka bangi yo I dang ki khendiat tayo ke balalit no ki khat khobor ki ong nyo pho pra pho ngun ka jing sha panyap jong ki kristan hang tai hari Afrika kata ka dei ka bala report ya ka ba klem report ngim tip kat no ka jing kali kalong ka bau Blei Un leng bau apostol Paul wat penyesriem lani wat penyeringkat dor yala debat kane ka bertai dei nang ni kan ka bau Blei ubu hanga ye ga jingli kumno kan ngin im ka jing im jong ka Jingngeit Hapdeng jong kane ka bertai ka balong uncertain kam tam yangi kum ki kristan. How can we live out our faith in this uncertain world? Para banget kiba iet hakane ka janmiet artli ki bau Blei ubu aga donon ia ka bangin perkan kaba nangni ka bangin ye keren ye kane ka juk bat ye ka jeli ngidon kamban sngo thu ye kane ka kentien ka perthai ka kane ka perthai ka de ka ni ka perthai ka bangi im ka baki ong aga tin parang ka konteks ka bangi im ka jinglong jong ka perthai ka bangi im ka ba manga bat mapi ki kristan ke bala khot ye la de baki de ki kristan kinong bot ke jong u Jisu taga kwa banong ban pensyai hang ni baka kentien kristan kamut tang namar bapiladon kerteng haka balang kamut tang namar banga julet jingiaseng henrei ka jingmut kabanganga sngotu uei lane ka ka kristan kadai u lane ka brio ka baba ya ka ding pna ka jong u Jisu mdei tang mengish pendap rukom ki rukom ki ritual let jingiaseng ha ka Sunday wa nong tho wong bakadon ka religious itch kabade tangkom badat perjong ngi trut la jadat shipang ha ka ngi Sunday ngi trut kala jadat ka to ka jingkwa kaba ngi dei ban let jingiaseng hanoi kam don ka do nun wa kristan ngamong ngam khang para banget kiba ien ngam don ye ga jing persha ye ga jing le jingiaseng u Paul wong wat kelet ye ga jingiaseng lang kalong ka badan kam enwing keren ye ga donut ga jong pi kum u kristan pilong shishana em un nong bot jong u Jisu layap la em ngan bot yu try kai kani ka jeli kata ka de ga baning kong kai kani ka konteks ka bangi im ki rukom perkhan lani ka jinglong jong kani ka jingim ka ba mangi dei ban im kata ka Jingngeit. How can we live out our faith in this uncertain world? Kumnungin im ye kata ka jingim jong ka Jingngeit kumu kristan hakane ka berthei ka bymtikna bat ka ba kyrkhu ngidon kamban sngotu ye kani ka jeli ka bangi im para banget kiba iet ka rukom perkhat jong kani ka juk ka bangi haban sngo thu kato ka juk jong kata ka bangi ong kata ki reu hendai lane ki ancient kalalen kata ka classical lane kata ka pre-modern hapdeng jong ki greng ka bakani ka science ka sedang banyo ban sotiet ka baki breu ki sedang ban perkhan nang ta kami nang ni ka baki ong ha ka spa snem ka bakat saw hado ka bakat pra kami kata ka renaissance period nang ta kami kata ka enlightenment period ka baki breu kisdang ban perkhan kisdang ban sngo thu nang ta kasdang ban mi kata ka postmodernism ka bangiladap banya ya ka ban minta kistan perthai ki ong ka jok bat ka ya ka bangi im kadai kata ka meta modernism lani kata ka digital age habagila persyang ban batai ya kene kiong it is a blend between skepticism and hope kadai kata kabaya khle lang ka jing artatin ka jing bamla ban pedyang ya ki ai bat kum juru ya ka jing kermen jong ka jing im badai hang ni ka baki brio nginyo ha kini kisi baki sedang banwat ya ka purpose in life kibriu gi ong balai banga ngaim balai banga wan syagane ka berthai balai banga yap slam balai banga yap kloi balai banga im slam
Padai namar kata daw ling baga science baga technology ubri uprashang ban penjalan ya ga jingim ga jong u nabau sngotu baga jingim haga berthai kalong ka belingkot kata ka di ka berthai ka bangingim kata ka metamodernism ka bangi yoi ya ka jing kio ka jing stat jong ki ka bangi yoi kita ki artificial intelligence bat ki wei ke bangam don kamban bon ktien bon na preng jongi ngitip ya ka ni kata di ka juk ka bangi ka baar ka juk ka bangi kalong ka jing sngotu ya kan nyam ka ba per ka juk ka bangi ngiong bakam batang ka nyam kristan kamla banlong ngiong bha ya ka kentien ba all road leads to Rome lani baroh ke lenti ki poish shaganong ba Rome ka ba mot baroh ki nyam ki poish show blei ngi don kam tamban ya ka babha ba ya ka kliem ka ba Jisu ong haga gospel u Yohanes ba ngalong mga ka lenti kalong ka ka ba ya ka ban perkhat lani ban pediang komno kom ki kristan ngin hapdeng gum gata nang taga balai ka jing sngotu syapang ka hok long brio man brio kata ka human rights ka bangi yoi hakini gisngi ka banga don hong haka snem kat kendai spa sabu prahau December haka tarik ka ba shipau haba ka United Nation kalapan bana ba syapang kini ki human right ka hok long brio man brio ka jing tmu jangka ka long ka babha henry ngi yoi hakini gisngi lapan don gambakla yakini namar ka jing kwa jubor lani kata kajing kwa bat kajing raha yaladi shiman namar bangam kwa ya kaban pediang ya ka ka baki wei kiong ngiong idon ka hok bakani ka de ka hok ka jonga bangan keren kat ka bangamon bangan kat ka bangamon ka wei pat ngiyo ya ka jing roi stat agal yang ka information baga technology si post nem mensyuangin perkhat kumno ya ka Good News TV bila baling ba ka YouTube ngin yo ban wanra ya ka Bible study ar post nem mensyuang kan ni kampat rung ha ka jimot jim perkhat bat ngim pala ban sngo thu ngaken mau ru age po bangin ang kena ngidang ngim pat dia yo tamanya peit TV ru ngim pat dia yo ladangin ya keren ya ka ni ka jok hagal yang juga information ba ka technology kalang ka ba kraw palat nang ta ka wehi ka bangi yoi ya ka jinglong jong ka ni ka juk lani kata ka perthai ka ba u apostol Paul ukran kalong ka jing hiran jong kata ka perthai hakal yang baro ngiong baka jing ut ka jongi baka jing kiu jong ki marbam ngiyoi ya kata ka inflation ngiyoi ya kata ka jing hiar jong ka economy ngiyoi ba kata ka jing ya per hapadeng obadok bat obarus pa kanang kraw kat bagi sngi ki por kinang mi ngiyoi ya kata ka bangi ong ka unemployment lani ka jing bam yo kam ngiyoi ya ka corruption ngiyoi ya ka greed ngiyoi ya kata ka jing ya bishni ngiyoi ya kata ka jing pihun ngiyoi ya kata ka jing tu ka jing tim ka ba ngimla ban sngo thu shu kaya stat hado katno ba kalong hado katno kabakini ki jing shem ke jongi kila kalalong melan bangi te pat balot yakini ngiyo iru ya ka jinglong ya ka imlang ka salang lani haga tin pareng kiong ya ka social crisis ka imlang ka salang kamlong shu ka basuk kamlong shu kapor kabangila banong bakalong kum kipor ki mamensyua badang shngan dayat miet dayat yong kamlelei henvei ngiyo i hakini gisngi kani kade ka perthaikan kabau ni u apostol Paul wang batto wat penyesrem yalade bat kane ka perthai ka bangi isyirkai ki para bat ki henmen ki jonga how try baka jingli kan kami Komno kan ngin how can you live out your faith in this uncertain world? Kabaar nganong padjubam ya kani jingkali bat ya kani ngin sanang ya jubam hakini kita yo ke banangwan kumalong idon kamban sngotu ya kani ka perthai ngilai keren syapang kini ki henrio santali ban rutuli ki mat syapang kani ka perthai lani ka jok ka bangi ngiem nang ta kabaar ka ken kini ki jing ki ba challenge ki kini ba kani ka perthai ki kini ki jing mi na kani ka perthai ki bu jing ya ka balang ki jing kan ki ba ka balang ka ya kendo lingba kani ka kentien perthai
kabau apostol Paul wang batto wat penyesrem yelade ringkat bat kan yang kepertai wa apostol Paul lesi usngau thu baga pertai kaba em lesi kini kin numpat don kini kin reuteli kajing crowd jong ka science baga technology lesi hagada gapor kampat don lesi ka jing crowd jong ka jing roistet jong ka information lani ka jing hiran jong ka pertai henry ka pertai ka jong apostol Paul kalong da kumway pan usngau thu ya kata biang dai namar kata gada un saong ban un sakren ya kini gede khot ki babut kumno baki khun jong ka balang kilaban em para bangit ki ba ihet ngila ngau thu ya kini kin riu teli ki jinglong jong ka ni ka konteks ka banging em baka jinglong jong ka ni ka konteks ki pose a challenge lene ki bu ya ka jing ya ka baka balang kaya shem hakini kisngi lai teli ki ai ka baning kong ka bami na kani ka bertai kalong ka Jingngeit Kristan ken hakini kisngi menne ngalaong bahabang ngaong Kristan kamut tang kitu ki brio kamut ye kitu ki brio wat ong bangalong Kristan namar bangadon kerteng haga balang tang namar bapila don kerteng haga balang lakhot ye pipi kam ye lade bapide u Kristan hatu kata ka de definition ga jongpi Kristan ka bamut unong bot jong u Jisu ka bamut ki so ki jong u mensim ka bamut ki tang ki jinglong ki jong u Jisu ki don happy kanolak ni don na ka balang ha ka K.J.P assembly ka jongi Hendro pau persen jong ka pertai ngila manong lani 100% jong ka pertai barakawai ki dei ki bangen Rai ka bas ngausi kalong baka jing san ka dei tang ha ka jing don brio am dei ha ka jing loman siam apan mahap na pi ki para bangait ki ba bala daw Blei Un lada katuroy kan sawa menta shiteng lese naga balang ga jongi ngila ban sya rong no shiteng ngila ban sya ino kesusan semeyer haga kot jongka the apostasy the deceived generation rescuing our youth from Satan influence kong ye gini kikintin many are brainwashed and many are headed into that direction. Ki kun jang ka balang ngilayat hagata galinti balasya influence yangi. Daki ki jang gane ka bertai. Namar balay baka jinglong Kristan ka jongi kalong tamangin pendep program. Ka jinglong Kristan ka jongi kalong tang namar bagi lalet jingiasyeng kalabiang kumbangalong kadon kam ya pi ban let jingiasyeng Henry ka ka jingiday ka jong pi badu try nama ngayo i bonsin baga Jingngeit ka jongi i kumbangi bu haki brio jong gani ka bertai haka jaka bangin bu hau blei ka Jingngeit jongi kalong kaba kamdei ka ba jeliu ka Jingngeit jongi ka jendong palan namar kata kadaw ladawan kala wan ka jinghikai kiba kumni kiba kumtai ka jing syarong no jungi babun kalau nga bakrawe kani ka brio ngas ngo yahab ka ong ye kini kikintin la brainwash ye ki la ngam hadush ing palada ka balang ka kren ye ka jing shisharu amdan bapa diang syu kabar ka challenges ka baka balang kaya kendo hakini gisngi habangi keren yang ni jog kata ka pertai ka bawa apostol Paul wa dai tang baka Jingngeit ka hiar ho ka jing don brio ngilabon ka Jingngeit ka hiar palat kadon kata ka bakiong ka individualism way ubrio uni yoval leven haga kot ka jong the fractured republic ong ye gini kikintin kumbo ong ngan ong
a desire to pursue one's path, and a yearning for one's own identity. Uban rap shushu wong kumne. The world today is encourage people to be you, be true to yourself. Be true to yourself, be you. And remember, these are the favorite slogan in today's world. Kani kadai ke jinglong jangka berthai. Individualism. Bangi desire ke jing terang ke jungi kalong bangan yan mga yala ke jong kalenti ke bangan de banyan don manu balak bantu klar day namar kata gadau ngong mene habaka United Nation kala penbena ya ke human right kala penbena ya kata ke hok long brio man brio namar ban kanglat ya ki brio bakin pendon kambakla ya ki weipat ki brio ban ralang halor bangi baroh ngilong kaju henrei kabami nang ni kalong baki breu ki ong hooi nga don hok ban im be yourself, be true to yourself. Pada gini ke Juk kan kabangi yoi lagalong ha Amerika ha Europe bad ha kiwai wad ha gari jongiru pisngau hapok ba pisngau shenrang long shenrang ban lada pidai ke kentai lada pila yahap samlaru pim kocho akamat jong blei kam lelei be true to yourself kam lelei katu ka bangale ngan ban pau ba che ka berthai bangalong uba khoi para bangai ki ba iet kani kadai kata kan kaba ka berthai ngi em hagini kisngi kaba wa apostol Paul wang wat pen yisriem yelade bat kane ka berthai Juk Jong ka jing roistet jong ka science baga technology ngayo iya ka mobile kani galalong ka baroh ngetep lot ya kani para bat ki hinman ki jong ha ngi penan kam thala pangile ya ki ai ya ka ban pen sngosi yo blei tien ka jong blei ka ong ka kitab Isaiah kalanong ka sau phulai ka dekat ka ban yo kan mau la thau yangi ban wan ra ya ke buram show blei yo blei we are made for God's glory dai na ke benta ke buram jong pi kan we are made for God's glory not for our own or self glory hatu pila im ka jing im mo ka ba pi pen sngewbha bat ba pi wan ra ya ke buram yo blei kan baki brio ki yo yaro badai ukris udan hapi kan ngam sngoper baki wei ki bampat nget dang artayo dang shitayo men shiwa ki ong ngayui kan pastor baki ni ki jo ki brio ki ele jingiaseng o ki elong kristan ki le jingiasyllok brio henry da poi hapo office hapo college ka batrai ki kam ki bajak liatam daile maki kan nasngauram ki para banget ki bayat namar pakai jingim ke jonga habang ngaim kesuk ban keren panyalap kesuk ba ban im ya kata ka bayalap kan kalong ka bayak pakai bakat do akan ke janmiet kai ka bami na kan ke berthai ka ba wanra ya ke jing ba de ke jing thakli jong ka balang dai tang ke jingngeit bakahyar dai tang kata ka jing ka konsep la ne ka jing sngo thu ye ka individualism ka jing long marway ka jing long hanga manga u capital I badai manga ka ba ong manga ka dailot kawanra ong uwe ubriu u ba ka kerteng jong u ka long u treven wax ka kot ka jong u challenges the church faces today uang ka wei ne ki jing ke ba ka balang kami kalong kata ka moral revolution kai kata ka moral lani kai ka morality kani ka jing sngo thu ko ang ba ka jing ya per hapdeng ka ba dai bat ka bam dai badai hang ni ken ka ba uni ubri uang ngiyo we are in a moral revolution in which long standing beliefs in our culture are being turned upside down and even our doctrine have been challenged and they have been considered as old fashioned outdated dangerous and extreme
Uniu briu ong ye kini kikentin bat ngamenjur bat bangi yo bangi im hakane ka bertai kaba ka don kata ka revolution ka jingkwa ban redefine lani ban pen sngotu ya kaba day bat ya kabam day kata ka diga jok ka bangingi im what ya kita ki tenets lani ki doctrine kita ki foundation ki paya jong ka jinget kristan ru balang ya ki bakilang old fashion kilong ok balang outdated kimlong shu na gabanta jongi padai namar kata gadao Synod Sepngi kiong in the name of love hagadur bad hagakerteng jong ka jingiet dau briu ukwa banlong shenrang habau dei kenthai ai ngin shu iet ban ki para bat ki hinmen ki jonga kani ka diga jok ka ba manga bat mangingi em kani ka diga jok ka ba maphi bat manga ngiya ja kini gisngi baka jingkeli ka long kan kumno kan ngin em ka jing em jong ka jinget hakani ka jok ka bamtikna. How do we live out our faith in an uncertain world? Apostol Paul wang ye kini kikentin bat to wat pen yesrem yelade bat kani kapertai Henry to pen kaladur no yelade kan da kata ka jing penthma ye ka jing mut jong pi knang ba pinyotep ka ba kumno kalong ka man ka jong blai ka ba bat ka ba sngewbha bat ka ba janai de ngadwai bau Blei Un kyrkhu yengi ngadwai bau Blei Un yarab yengi naga bynta kani ka janmiet Blei nam ta ka buram jong amen kani ka Bible study ka bangin nang beteng biang la syam tayo bat haki ar lai tali kita yo ki banang wan ngin ye keren ya ka wei ka ba ngas ngautu kata ka jingmi jong kata ka culture ka bangingi yo ilani ka rukom perkat ka balong very anti Christian ngin ye keren la syam tayo nang taha ka wei pat ka jing kordor jong ka jinget ka bangi don hau Chris bat ka bangin sa penkut ha ka tayo ka bakat do ban jubab kan kumno kan ngin em hapdeng jong kani ka jok ka bangingi yo ban im ka jing im jong ka jinget kumbau Chris ulakot yengi kumbau apostol Paul wang lada ka de yang abangan yap ru kam lelai kalong ka jing mentoi kan yanga balai na mangala itu yota ubanga ngalasyanya nagabenta ka buram jong amen ngin ya duai ni wana kamat jong me ko try hakani ka janmiet jong ni ka sngi banai ngo yeme namar ka jingbymtikna bat ka jingisnei pagkaktian jome ka ba me melak ran hangi ban pen kan mau yengi ye ka jing shisha baroh bat om tangkata ko kan rat ba it ngin yo iru ye ka ne ka perthai ka jok bat ka jeli ka bangingi em bat kumno kan bangin sngotu ba men ai hangi ka donut ka bastan bangilaban syampang kan ko kan rat hoj long ren kat lem pagawai ka men sim ko kan rat ke bala yo ban ye shim bynta ha kan ka janmiet bangadwai ko kan rat paki kentien ke bala mi no na ka shintor ka jong shakri ujong me ke bala na ka donut ka jome ko try ban kren ban bu hanga ye gini ki kentien ken hap ha ka donut kan ka basba ban yo so thiet ka ktien ka jong me bau so on long lai pau en ru pau chis pa sha hoi ba ka buram ka jome kan long haki ba kraw ba haki ba jarang tam sngoblei ye ka jingduwai kini baroh ngi panda ka jinget haka kerteng ka jong Jesus Kristus nong panem pada ka bawai no jong ka ne ka por ka jing ai ka jong Jesus bau trai ka jing iet ka jong bleu ka jingiasyllok umen semba khoi kini gilai hui blei uba em to kin long ringkat lembat la ka jong ka balang ki khun ki jom ki badan hang ne bada keleng menta shide ki bam chukut